คนมันเร็วกะบะมาปัดกะเดกันนี่สงับอันนี้ทั่วพี่อยากจะมาปัดจงกะเส้นกะบะนกกงกะบะกันเทกะติบบักำเดบันลงคุมนี้เปล่งงาละบันลงกุมุขลีดอนกิบริวเก็บงามติบลักกะเดนี่กะบอมเดจิชาke jingwat jangan dan we beriu bo ong bo de we beriu ber kertengo Karl Marx ne beriu de mo uba ong ye ki beriu ba kamde ka apot ka ba le pop mano hakaya hagi spasnem ki bala lek no nagata ra philong ikan the kamde ka karma so ki kan take sang khat ola da kamde ka karma la da kamde ka apot ka bang ngide ban long hikum ne namar bale pop ki we so ngide ban yang ban yakhi udon so we briu burteng Sigmund Freud uni de briu ba pauna ma jinsha Sigmund Freud ne ru ong ba ka kan take la ban long mar rangkat ba chen rang bat ki bakum gini ki briu ki pen kendit threat ye ka kan the ki pendit threat om tang kan the wat yo shenra makna ushrang ru em umud ba ka dei balong ta ukhlem le da ka bo tip ta ukhlem le ben ukhlem nyon ben ye kan the da ka bo tip umud tip bapli mo uru umud be ba ka dei balong ta banga shrang hallelujah praise the lord ngadoi shenrang kan the ai ngoi uble bangam dei ka kan the ushrang bapli ru tip bo ule ben tip bo khnyot ben ye ka thai tip pli wo long on conscious ye ka e ka ba jia ye ka e ka bo yo e sao dong jo hari ula tip pat ye ka ne ba o pia man serang bia kam te man ka thai kam tu cha be sa man serang bia yo man serang yo pan le kat mon yo pan ya kat serum chene yo pan chene chata yo man le kat mon la da long kan thai na ai te sis nya long maraoพี่ละดังนี้ช่องมันประคัดงี้ฉันรังละแต่พี่ชื่อประคัดละแต่พี่อิ่มก็มือกันเทพี่สโนลงกุมเราใช่ไหมให้ยุงใบชงเป็นโขยยุงใส่กันแนบย้ายในเชอร์ครีกี่คนชื่อเป็นโขยเป็นแปลกยังก็เซมเนมยอลาดบันเล่ชนในชะตายกุมฉันรังอุลาบันหาบวันให้ยิงฉันรังอุลาบันบานแต่บานยาอุเลมีค่ายกันเทกำเล่กุมตากำยอบันลาดบันเล่กุมตาละดูฉันรังอุช่องมันประคัดอุนยอีบับเปลงอเดกเอกะบ่กบลงกบสงลงกุมุมราอุนจินเนลประคับso haba kini ki briu kumu Karl Marx kumu Sigmund Freud ki wan ba ki tho hagi kot jang ki keren hakmat ka prathe bagi sedang ban ong ba ka kenthe kala ban long kum shenrang kala bandon ye ka jo ka jaka kumudon shenrang bat ki khot ye ka ne ka gender equality dan ni kata ka jinglong yang marangkat baru shenrang kumta ki kenthe ki kendit men ri pleng ngila ban mi nagane ki jinglong marau jangi kumta ki sedang mi ki kenhun jangi kenthe ki baper shari sep ngi shari pareng ki briu kala sedang ban mi bat ki sedang ban yeng ban ya fight ban ya le la ka jong hok jangki Pat namar kata ka jing syak nyot ben ka ba lenter jing im de hajar snem ki yeng bat ki kwa de ban ner keput artat yo shenrang namar bola le ben ye ki hagata ka dor baki di snudor shisha kumta ki stang man yeng bat ka e ka baki yo ibo shrang le manta hanangi la ban long equal ngila balong marangkat ka e ka baki yo yu shenrang bole ki stang man le ke ibo shrang riam kumto ngiru stang man riam kumto Senong kendong senong jengi mensyua por badang irit ngilek selengka habashit kumto ushenrang ujulaw ke sopti jong namar bashit bagai ngimju i ke kenthe bakal le kumta senong jengi hadu mata ngimju le kumta kidon behi ke senrang ki badang le kumta shalom selengka ke kenthe kam ju le kumta henre mar sen poi ni ke juk ke bangi khen ke juk start balai start kemud la plegi khmat jingi ban yo imenta pleng ke kenthe ru kala ban long kum shenrang kum da ke kenthe kam le ran sho menta le ke kham law sopti ke kenthe ban shenrang usharang ukhlem law juti sopti le da pi page share la ga daya ki social media ka daya Facebook la da Instagram hagi no ke social media ki bala ban pen pau perthei ye ke jing im
phiền lap cái kinh thế cái lao sập ti namar cái ông sinh răng chikat tu berbor dei mu balau sập ti manta namar balawan cái này cả anh bằng ngaru ngalap an long kum sinh răng bát cái kinh thế cam tip kala do no ye cái feminine quality jeung ka kamut ka kwa ban long head no mata ka kwa ban long kli no mata ka kwa ban long ban show hata ka bor ban kiu she kli bakaru ko dong ka kli ba ka kelet no ye ka design ka bo bleu bo ye ka kum ba gare ban long ba ka manta ka kwa ban long serang ka rem kum serang ka lau supti kum serang ba pitip she engi poi menta hagane ge snem hagane ge spa snem ka bar puai na do ba wan ke internet na do ba wan ke Instagram do ba wan kini ki aka philap ikini ki aka ki dap she social media jangi namar baga kenthe kala like hakiri ki baga kenthe kam pat like ka kenthe kam la wat tang ban pli wat ik khmat jang karo la da pi ong kri muslim la ka de Afghanistan la ka de ka Iran la ka de ngai ka Iran don ka jinge ki ka shur khai bha ki kenthe ki ki namar baki sha tap mo boro shi jing im ye kadur kadar jaki ngai I manta ka don ki jing ki ka shur khai Iran ki kenthe kelang ya ban shong ban sop ilade wat ye khmat jaki ki ha ban sop da ka jan bayong lenter dagi spas nem ki kenthe ki long kumta but she seen ba lawan kene ka an ka boong peleng ke kenthe ka la long kum serang ka play ke khmat jaka bar ka don ke jingle shi banta nga aingo yu blay bagi kenthe kila sedang ban light na kata ka bandi jong ke jing sha suppress ke jing sha nyu ben ke jing sha la ben hare ga wai pat ke liang pitip nem kimi na kene ka patok ki le che ga wai pat ka patok ka kham shir khai ha ga ne ka patok ga mom chwa de ushenrang u ba thap ki spo patok ha ga ne pat ka patok ka ba are de ma ki hi ba le rung she ga patok ka ba ar ka ta ga de ka ba kham shir khai ban ga mom chwa la de ka kan thai ka si jung ka riam de ka jan kar sha ka riam kum to ha gi yak ha gi por ba le handa hi por handa ni ong ka ba ga de ka shong kun ni ong ka ba de ka riam ka bodon akor menta namar ba ka nyo post na menta ni la yo la ga jong ka ri ki phareng la phet na ni jaka pat menta ngi don ni ga an ba ga kan thai ka la ban long kum shrang gender equality wat ka kan thai ka si jungi ka sedang ba rong ko sha ka jaka ka ba khala pala pot ngam ong ba ngam klem bishare no nga shukran be ya ka logic nga shupun ipi ka logic ka long kum ne balai manshwa ka long ke ek ba ishar khe ka long ke ek ba sngo ngiu ban perkhat ba ka kenthe ka pan I ka met jang ka ha ka pai ba hare manta kam long shu manta ka de style manta ka de trend manta ka de fashion ngiu bagi kimi khpa kim la chuan ong kum no la de ki ong ki bor ga an kinwan bagi ong pide ki pe p1 tuklar yela ka jingje jang ka khon manta singi le ngi nang la ban ni kren ta ka si shaphareng phim la chu kimi pa kim la chu ban ong kumnu ki khon ki ban riam kat baga khon ka kwa kat ta ga le ta de kan thai shori phareng so ha ga bai ke liang ka de ga ba ba ki kan thai ki la yo ban mi manta na ka jing long bra manta kila sedang manlong kum shenrang kata gade ka bakla hadu kata ha jing sha ga kan thai ga de ban mi na patok jongka ba ka de ban yai sa ga kan thai ba gitu ki quality ke ba kadon ka yai ka de ban long kum to hari menta ka sedang man riam thik kum shenrang nga phong patulun kum shenrang ngam ong bakla ban phong patulun ga nga dang kren ga logic nang ta ka sedang man kren ru kum shenrang man shom sha de tong shenrang ba dung tatu ka met ju menta kan thai ki sa man dung tatu piti balai na mar ba om tang shenrang te ubala ban le kum ne mangi ro we are free so ki kan thai ki sedang ban kiu show khle ban kila ban kiu shaga khle kidam ki sngo le be ki de ro khle so ki poje da ka jaka bak nga khlem om ba ka de bakla kan thai ba dung tatu ji sha ngam dei ban bishar kita ka de ki jing jit jong no phis ngap hi nga shukren ga logic pine perkhat na engi poje engi le so man shwa re shenrang ba di duma man ta kan thai ka di duma
bagi khot ye kene ke fashion rengal ngasuka pin yo inang nongi wan sya ingile bagi kenthe menta ka discreet apa ka discreet ke perkat bagi ke bawa long fashion nang nongi ni mi kimi namar bagi penmi yaki na patop bagi ai ki ke education ke biang bakin tip ialah ka design jengki ngi penpoi penban yaki ni ong penban bagi la pen long equal ban long marang ka bar shenrang na ta da ko kulmar kumne phinlap pan namar ka kulmar sha phinlap ba man shwa ba hapor bagi kenthe ka don ha ka to ke jing long brau ha ka jing ban ben shenrang yaka kam poi kam jutip kam ju experience ma yang keren hap an keren kumne yang beri balai school ki bomlay school kam tip kan kum nang ha ka por bo shenrang udang long kumta hagi yaw la le no ka kan wa ha kam shong kha shoman ka kan the kam jutip ko mod ayu orgasm menta balang ngila pelaj kene kidon kijing hikai haskul kila tho spang kini ke boro menta la ka de shari pereng la ka de por india ngi tho ikne ke ngi hakot haslang ngi batalut ye ka kan the boro ngaklem keren klem ko rang ni haskot school jingi kidon kini kijing hikai ya ka met jong kan the kum no tre kam ya ka met jong shnrang kum no tre kam ngaklem keren klem ko pisngo klem akor nomar le se ngidang don haga bendi jong ketu ga thot ke kom perkhat ke bolong primitif so ke kenthe hagi por man prim kam tip ke yu orgasm so namar menta ushnrang umjula haga por bakadang don menti klem ay ka umju ay ka kam ju poi ne jaka bahkan experience ke ne ka benta menta kala nang ba para kenthe kamla para kenthe namar para kenthe ngila ban ya poi ngila ban ya ban shonglok ngila ban kanege juk ka kulmar kam dei tang menta ken baka kadon kene jing shonglok para kenthe para sarang kade hagi yab le ro kolong ta bala le nor kidon chibon war testament ka thmar kidon gum gata barka kenthe ka kwa ka pet bat ka wat jing na ka kenthe piti balai kalong ta namar shenrang brobor ushenrang ai ke jinghon ya ka u control ya ka u possess ya ka but judon besngot tenat ye no ban control ya ke jingim jongi ladon menu bu control ngi kim so tenat tau bri piti nem ke jingim kaba koridor tam ke jingim ke benungkong tam ke ke freedom ngaklem keren ke chang jisu blai mo ke ta ya de ke bai re ke ni ke jingim ke mentah ni sla per the em ke jing maman ke sing don kam ke bakhre do de ke freedom ke jing light loy kamon light loy ke de ke jing light loy jangi baladon mono wan control ngim so tanat but berbor shi nag de hajar sem ke kenthe ke sha control bat menta kawan kene ke jing start ba mentang la sedang matip ke kenthe shenrang bat ngi tho hakot bat ngi la sha hai kai kumne ke kenthe ke tip bagalom ta bat ka mi na bendi jangka bat jika bakan mi na bendi ban long ban yai sa ke kenthe menta ke penhir keput shenrang ko om dei ta ma phi ngaru ngala ban long kum phi pi discreet ngaru di discreet pi pong kumne ngapong kum to piriam kumne ngariam kum to pi deng kumne ngadeng kum to pi le usnyu to ngale to so kade ke fashion menta lada pi le de ke besu to kam de ke bakla re lada ngile namar ba hak subconscious mind jingi ke tai ke ba chepo kade pleng menta ngalong kum to mersi ba sha set ba chepo sem nang ta ke khlimat ke bang mi sin nang ngan pet shigilom ki wa amdon choba ban khang lada kalong kum ta ka bakla kalong ke bama lo hi so ke pertejing e kulmar menta kan thei gele chukun thei ushin rang le chushin rang namar kan thei menta kala nang so haying kala sedang ba kan thei kala sedang ma ngaru ga de khle kumta bo pollution rang menta mari ki khle kame dacho kum gitu ki magnet em para pol em para gitu gi ayu don i benta magnet ba pi persang pen bi unum ya dai la pi pen phai na kan liang udai ta ka de kan thei ba churang
lada kan the ka long para khli para pol para not polang tu pin I ka me dai so na ta da kan the ka kan the ka pojo kan the serang pojo serang ngim phalak ne ge ngam ong ka bakla ka gender equality ka jingsha ka gender equality ka de ka jingkhang ban pelai ya ka kan the na bandi tahan rei ka bakla pat na mar ngi klem hi kai ya ka bakan ne mi na je ne kum ka kan the manta ka sedang ban kiu shekle ka ngila pen khenye ka an blai ke ni ushin rang de khle re manta ngila pen khen ka an blai ke kan the ru ko ngaru de hi ke khle kum ta ka don ka kulmar ha ka perthe la ka kan the kan jin de la ne ka kan the ngin jin de la yo I ya ka yeng jingi ki ba long beautiful piti balagi yeng jingi long beautiful namar ka kan the namar ka kemi namar I mei de ba lon de dong shidong la do shi tom khon de kemi ka ba kit hostal de maka ba ap ngim kham ju lap yo kpa la da lap yo kpa bu ap hospital I khon hi ka de ki khep thara ki don ki khep ki bom mla ban yai lai mla ban kier le se don kpa mo u ba don ye u ba la ban ngam shi ka don u ban long kum ka kemi le se ngi lap yo to ye ku bu kum to kpa hospital ba ap ye ka khon ne yo khon ten re solan sang ka kren de ki kemi ka ba le shim da wai de ki kemi ka ba pen pho pen pheng yin ka sem lada ki kan the jungi ki yo lat lada shiteng sangap lada shiteng hajin sha wat ha meghalaya ki ba bon de kan the lada ngam bakla ngam tip ha po India bon chana bon kan the hai po India ngam thrai ba bon kan the namar ba phi ngi isi kan the le se pareng lai iko lada ka regioni ka yo ban san sha shiteng em ha parliament ngi phare kan the shiteng na gito ki no san shar san po de kan the ngin jin de yo I ka ba compare piti namar le namar ka kat kum ka culture ka sorry ka nature jang ka kan the ka nature jang ka kalong ka ba soft ka ba jam bar kam jus ngotanat bani sho ya bom ya dat ya pan khe thma ya chna ne ka tai chna kita ki atom bom ban ya le ne ka tai la da ka perthejingi la da ya ka perthejingi la san shar lagi da ka kan the ngin jin de yo I ya ka beauty hasodon jingi la ka de hasnong ka kan the pi kam so tanat ban pen I dok sa kan nature jong ka he kam don dok sa kam ju pen I bor namar kam don dok sa la da ka pen I bor ka de ka ya de ka we ka don le se hang ni hang tai piwat pen lap na ta dok pen I bor so ta de kan the jongi la da ngi yo ban pha you know ki bru ki ba de kan the ki ba shong ha khet em ngam ong ba ki ba shong khet halor shan rang shiteng hang ne shiteng ta la da ki shong ma kana kin the khet pitim em ngin jin lio I ya ka jingpha ya ka jingkhoi namar ka kan the ka concern ya ka jingkhoi ka kan the ka concern ya ka beauty so ngi I ki khon jing ki beautiful ngi I ki yeng ki sem jing beautiful ngi I ya ka balang jing ba ka beautiful ngi I ya ka shnong jing ba ka beautiful ngi I ya ka ri jing ba ka beautiful tare balai gali long kumne pitip balai namar ba ukhle ude bodoni ki dok sa ukhle ude uba sungotanat pan I ya ka bor ngam khlem kren ni no ringa kren kelum haga perthei boro ka we kane ngam ong boro ki shinrang ki dei besniu no nga kren kelum jin shadon shibon ki briu ki ba aila de ka don not ban tre haga jim jongki mdei ka jing pen I dok sa mdei ka jing ya pan I bor hang ne tai don shibon ki briu ki bom sungotanat ki shinrang ki bom sungotanat ban pen I bor ban pen I dok sa kim sungotanat ek jing long violent kim ju sungotanat ek violent hari don shibon pat ki shinrang ki ba sobang ya ka violence sobang ka balong bai de singolong shinrang sisa namar bagi bon ki no san charge ngi ki dei ki bakwa ban pen I bor na ka ta daw ka kulmar ka perthejungi na ka ta daw ni I ka turmoil ya ka jing shayong jimut ya ka jing khi hang ne ta ka jing khi phalo sudah kat seba pi phai pio I setang ki jing ele ngam ong baga kan the ga dei ban don bona bagi kan the ga dei ban don bona parliament ngam ong kum ta nga ong bala dei ma kana tang ki serang sispa ngot la de ki sha ya ka la de ki sha ya ka tai ka quality jong ka kan the ba kan tre haki
ngindon ye kari ka beautiful so ka jima jeng ka kenthe gede kini bangi sya ye ka ngi ong pala ye ka ngi gejel pan menta ka poi ka rung hi dalade chang ngi gejel ka ba ishar khai di lei pan pe ha ngi juk ka menta so I ngo you blay ba kimi ki brew I ngo you blay ba kawan ka education ka pan start ye kan thai ka pan start yangi manta ka jing start ka long kat jo bai manta wara Meghalaya kan thai shan rang ka de ka jo ge balang jing kan thai ba shan rang ka de ka jo hare piyo I ba kan thai ka de ka ne ka brew ka ba beautiful ka ba bha ka ba gem na ka ta daw haye mane ki bon ki kan thai Shige tampol la ne shino ki don shibon ki kan thai pitip marga nature hi chonga kan thai kare kum to ka sngotanat bandon shige do jaka ki bajam ki bom yisho ki bom yadat ki bom ya kum ne kum tai ki sngotanat ban duai ngilap ye kan thai shibon haye mane namar da ka design hi uple shna ki hak to dor pat ki function na ka don no pat ki sngotanat balong ki bre ki ba ngap ki ba jar jar ki ba jai ki wan chiki cheka ki bolong solem kumto namar ka design hi bo bleu bo thaw ki gede kumta so ka thong jone video kolong ban start ingi ban perkhat ingi ban burom iwe shenrang burom kan thai burom shenrang bat ngi ai ngo yo blei beng la light nang tai tungin ai ka jing start ki kan thai jongi kham tam kan thai jongi ha ying sem ki kristan kan thai kristan ngi de ban sngo thoi ke ne de le ngim la bolong ukhle ngi de ban sngo thoi la ka jong ka rol kum ka kan thai ba kan thai ka de pleng ka ta ka do no ka de ka beautiful ka de ka beauty but u chenrang hi yai sa ukhle tat hado bakut ka perthai ka ni long kum ta tang bo chenrang de ban ngap thoi ka kan thai paru de ban pendon kam bakla yi ki dok sa jong